Presiden ka Aiker ba Toki bla uloong ba ka jingthmu thung dieng tlai ban saiñ umphniang kan kata juri ya kami mariang bat ka khendo kan kalas ra alun na bau new ja jingthung ukjit ba ya ka bat ya kani ka jingthmu hab ban pyrkhat dakis pa sien haba pensya ya ka jingbom sngoi hab jungu ya ka jingtrwa ka sarkar india banwan ra ya ka jingrap thung dieng tlai ban saiñ umphniang ha Meghalaya uloong ban rap dieng tlai don kam de ki hajar hektar henry ha ka jalahi ka rukom bat khendo bat siap kami hab ban penslo di kinong rap dau new ja jingthung nalo kata don kam ru ya uslap baro sisnam bat kusin beneng kabasin uloong bakin ai da karam sa kinong rap andre kinong rap pat kin hab ban ai kiso ban saiñ umphniang sa ka company bat kani company kan kham ya ka dor bat kan long ka ba ya kinong rap ban siu ya karam palm oil uday ujat ding tlai but long so ba so ju kami umphniang ban nang ni umphniang sa kalai ki umphniang set ki bungi set ni tiu ni ki khot ka palm oil ti jing thong jung ni palm oil hi udai hap umi ba sepo Malaysia ki jaga ki ba kluit ki set bat ki ba uslap batrang baliur mo ting so tu ya ka jing don kam yong ka jing tuna ya ka umphniang bam hapo di India but ngi so ru ya jing kwa jong ka sarkar India ba penhe ban penyar ban penyo kambun kita umphniang da ka bathong yung new palm oil hapori India ya ka tangi mong henre ki jing terban ban rai u shagini gilom gi jongi ti nga tharai ya pyrkhat tang arsen ring ha pyrkhat ki spah sien namar ki don ar lai tali ki jing ki mengi il rawan ra ya ka yung nu jat jing tong koi ka long ba ngi ka rukom bat khndeu jungi rukom bat khndeu jungi khndeu ka siap ka long ba ki bat ki kor le ki bat ka rikti la ne ka de ka ri rat ka jing don kam man thung palm oil kam de kum ngi thung so nyam tra ni ngi thung ki jing thung ki ba hapo experi baret la biang ngi thung si spa tali ngi la udla long ka ba he ka ba imja jungu no rap hunrei ya ka ne don kam man thung ti hajar hectare kram bakan long viable ban ngi kata haki jaka kum Malaysia Indonesia le pilat na po airport junga Malaysia airport city bunyi bara yang juga sulok kitungdung ni sudah taki 4 kilometer te haki langi kwa man ra ni haka kari ke jungi kemudian ko ngai kalong bangi hapom lagi klau jungi berakai bantung ta non jaga kata ka jing ong jongki politician ba ngin thung hagi taki wastelands lani hagi taki barren lands lani hagi jaka bum don jing thung te repeat pe ha po Meghalaya ha rikasi ba ri garo ru shete sheri tham seba ka khluin ka ba jur ka jing shet nimdan ki wastelands ni ki barren lands ni rapture ti kita ka jom cultivation kina rap ki breu si snam asnam ki ino aglit no ni kami biang ka klan to kam de ka wasteland ngim de man bakla ya ka jom fellows bagi de kita ki wasteland namar kan mi biang ka klan to ni ale igni di post pass nam di patang ka khala ka yai mi na ni ki jing rap sirti kam de ka ba muslio ka bagi lam ki kita ki barren lands ki bagi ong ki de se sheri shalom khasi jungi sini shalor sini ba don do prang na mi brun ka maus da ni pen thung yo palm oil ta umlong nama don kam ya ka ba shit don kam yo slap uba bosis nam but ummi ya ka ti ka jaka ka bu ummi ang ni po rilum Meghalaya jungi ka long tang gi klau ba di break jungi no rap jungi kbar namar ba don kam man thung di spa ekar kin one ki company kin I loan yo no rap jungi bodok but kini assign kita contract farming biong in sign kita contract be fin rep in I pisai fi in I loan fi ngai ai pisa in I loan but ba phila ban thong but henrei yo so ba fin yo so bo mi nang ni pin update tang ngi kita ka contract farming te ka de ha kata bi yo ban knyat gi no rep ngi nomor pd tang ha ko company te kam nong shu ka yo jong nong de henrei ka long ka yo jong nong thiet bon nong thiet u dictate ka dor pi te ngin yap ke nong rap jungi hang ta kan yap pamariang kin yap ke nong rap
kan ngin do ki khla betap jungi kan ngin do ki jing long tra jungi ki khandau bagini kita ki bangni men pyrkhat arsen hasen shwa bagin lechkane ka jing kwa ju ka sarkar India ngamoi ki jing kwa ka sarkar India nes hangi ni hab pyrkhat arsen hasen kasni wi khandau nomor ba ka jing lap hi jung ki scientist hagi chaka ba thung yo pan moy kadai ka mleng ko ngai kadai bak do ka dan kampal di ko kejit ya ko untuk pakdo teka jika kalau terkong dok brok mam don coba lah ni mentai tang bu ube but nama kata ngong bi do mene ba udeu jing thung ubakwa bukan kam slap bor system te la phim la ban ai bor system unum so ba te nga suba ba hangi namar ba ngio slap tang riu na system ti kajing mi yung nu pam oil un soi hande kajing soi kan long ka ba duna ba maka dei hakata bagin knyat dor ki ka company ki no rapi kinongo so tu bom long un pam oil bom long in knyat dor ba ngi kinjap kan rap dung ta ba kan du ka kandau ya kajing dong spo kajing don yung ka ba ko no pok kandau kan rakyang lo naman ba kalong sum ding ta ba kalong ka bagi mi aslap proses nanti Sikti ki jaka spo Southeast Asia state uslap manggasni ne bosisna ni jengi la ba ujur uslap ba uslap ne uslap tangsin rubnai apa sistem rubnai be kalong ka bor ko rakyang te kanum ya ha bo ni jing thung ye re ka jing ong jong sarkar ban pe dunia to ni ko ngai is pangkata Pandai pe benia mano. Kadai kata, pe benia politician. Ladang isiania haji pe benia jong politician te rakyat thong bai. Namar kene kadai ka ki kongo be jing ong jong sarkar India. Pandai kajing pe benia kadai benlong di scientist kam tam da tu ubre ubodai uba long try uba imjan ka dau udau nong rap. Ni deiban ai la ji nong rap jogi bakin pe benia bakin slow to sha mni bakin jubo justi ban ai ka jing thu ki man pen bi ki ka pisa ban ong pinyo lon ka ta pinyo kan simpol anu la atau la fu senam tu long rap siu yang kita kalon jung nyak bapli te ha ong pe benia nginya pe benia to nginya le research bat scientist bat ki nong rap dungi nginya pe ki nginya ki simpol mni banyak ki up si asnam sansnam kam le ne to ngi pe bia kalong kum do ngi pe si kiwi ki chaka ba thung ni kum si pop mizoram kat kum jing tep jonga la nda try ni ha mizoram ba lanyaru nong ra to kim yo e ka paida ka bagi quality kam dei kum bala kular tingi nya e pe ngi pe bia ka ta ko pe ne bon chu ong ngi pe bia te sania ta politician ta tam position suno ta ni la yab pa pi ong ban to sarkar bo min to no Handrai ka ba tam gudai begin to hagi ko kubor begin beni ko kubor nani kumhidi ki news channel jupi ki ba ki breu pa ba hi laban yo sngau ba kin rai ma ki un rai tong nong rap un rai ki breu ba pe ni ki ba long concern ya ka mariang ya ka development jo ka state mana bom kwa ka development ki ngi kwa ka development bakan roi kan par kan wan ka ri juwi handrai ka de ban donru kan long balance ki kemudian begin nyak dakan ni ka development ke bersyukur ke beri ke sebar pi nama ngasum tu ba kan wan bitang ke company ke ban tiet ke ban ai loan ke ban le kata hang di po loan jungi bat kita ka company ke long ke ba ya ben jing dai ba bat ki he ki han bat ki prime minister bat ki minister ki ba po daliru ngila mano kata tingem mla ban chania than ke kita company